kajing yo I pau jong u Isaya ukhon u Amos syapang ka Juda bat ka Jerusalem hai kisngi ki bansawan ulumba kayeng utrayun sayeng rensong palat ikiwei pat kilumba bat en sakenti u kham hajrong ban ya kilom baro hangta ki jaj benreu kin se tu chau bon ba ki paj benreu kin sawan da ka baong artan yangin ya lek kiu shau lumba jong trai syaka ying jong ublei u Jacob khnang bo undop hikayengi kumno ngin em bat ngin ya kalenti jong u naba en sepen mi ka an na Sion bat utrai sakren na Jerusalem unsadan bor halor ki jaj benreu bat unsa bisyar ki kam jong ki paj benreu kine kinsa syok par ya ki white lam bat kinsa pen kelara shi ya la ki sum kawai ka jaj benreu kanomba wachu ya ki wei pat ka jaj benreu bat anom hikai syu panile thma ko pad u Jacob ale yangin ya yan ha ka jing shai utrai Habau Jisu larung ha Kapernaum, wei urang baspai ulawan kerpat ya u. Ko kenrat, usakri junga utiapang haying, umla ban khi, pat usitom jor. Ngan lej ban penkot ya u, la jebab u Jisu. Em kenrat, ula pai keten urang baspai. Ngamlong babit mamen wan rong hapo kaying junga. Suai hukum bat usakri junga un sakoy. Ngaro ngalong hapo laki rangba sipai bat ngadon ki sipai hapo junga ngasu hukum ya wei khi bat ulai bat ulau wei pat ale bat uwan bat nga hukum ya usakri junga le ya kane bat ulale Jisu la lengo habau yu sngew ya kane bat ulaong hakipaj ba ki babot ya u ngaya tho ya phi ngampat jusyam kat kane ka jingej ha Israel dakan mau bha bon ki barwan namingi bat sep ngi mat kini syong khawai ha ka hima beneng bat u Abraham u Ishak bat u Jacob